Kubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kashlong Bar Association haka laipo terik unaitung arja punriu kala pentem bakala syong jinga langkerki haka arpan da terik unaitung arja punriu tang syia I ki khubor ki bedai bat ka jing mudoi ejahar jang kawai ka samna puli internship ka barang puli law persya ya senior advocate dak ba kenno ba ulak kedup jubor bat kata haki benta jinglong kan thai haka chamber jong u ka badan haki ting road shillong ka association ling ba korwo kala pha skilap thai kubor kala ong lada ka jing kenno ka long ka basisha ka jing le jong advocate kan nong ka jing pen khen ya ka jing trekam ka ba man la ka sngi ha ka an ki nong rem bala pen chong nong rem ha ka riti senchar bat ka buram jong ubriu bat ba ka ni ka jing le ka long ka ba omla satya ban pediang namar ka jing so khya ya kini ka jing kenno ka association kala rai ban pha da ka show cause notice bat shimi ki sinjam ki bating e kuntup ru ya ka jing sospon ya u advocate na ka jing long dekhot ha ka association kat ba dang up ya ka jing toket bat ka jing bishar ka ba pnya da ki pulit bat ka disciplinary committee jo ka state bar council ha ka ju ka por ka association kala pen pa ya ka jing so khya ka bajur ya ka jing le jong ka wei ka kan huan ha ka ba kenno ba ka lakem thombor bat penya pa ba ya u advocate nadu ka kamra trekam jong u ka badan ha kiting road shillong shadu sadar police station ka association kala ong ba wat lada ka long ha ka nu ru ka rukom de setia banle hakani kerukom bat ban sushem ya ka an hakakti ka Shillong Bar Association kala ajing kersyan bapura bat kenturu ya ka jing toket ka balat luot bat ka baklam ya syak liang halor ka jing keno jrong kti u advocate ya ka samla puli internship bat ya ka kenhon jong ki breu ki balik tan ya u advocate na office ban yalam Shasadar Police Station. Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka wei ka them artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka leer ka baya bentalang hinray ka jingmi jabo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthaw ya ka joint action plan